Katma hapdeng ke Russia bat ke Ukraine kadang nangjur haus nem hajar arpun riu kan ba kijing kanat hamaran thma bat kijing kren san perthai kidang yai beteng. Kajing long jingman kalanang sngokia hadien kijing her pat ba dakidrun shamosko kanong ba jong ka Russia. Kat kum kijing thu khubor kini kijing ther kilong kum kajubab ya kijing her thma jong ka Russia persha ya kijaka pat ba bat kijing tei ki padon jing dai bat kaniam Ukraine. Hadian kini kijing jak u presiden ke Ukraine u Volodymyr Zelensky ulapan pau ya kijing bitar ke bajor persha ya presiden ke Russia u Vladimir Putin. Ha kijing kren patba u Zelensky ulakhot ya Putin kumubriu bale patba klemper khan bat ulong baki patba Russia kidai ban das dang ngau ya kijing bat kijing lut kibami na kini kathama kabalane Islam. Ulong ru ba kijing ale jong ke Ukraine kandang peteng hadu ba kari kan yo ya kijing shangan bat kahok jongka. Hakawai pat kaliang kajingya tali jong kiri European Union kalamat ya kijing hadin ba menteri rang badu ka Bulgaria Rumen Radev ulapan pau ya kajing bom sngohun halor katu ni ki sanctions balatmu banbu persha ya ka Russia. Radev ulong ba ki sanctions ki pakhamjur kila man kata ya ka yo ka kot jong ka Bulgaria kamtam hakaliang ka boarding ka umpniang bat kilat pen poimar. Kani kalapen mi ya kajing kren kabajiliu hapo ka European Union halor ka jingdon kam ban penne ya ka jingya tali ka badang persha ya ka Russia. Wat hapdeng gini ki jingya per Jingjkut ki nong yalam jong ka European Union ki lapen skem biang ya ka jingkarshan jong ki ya ka Ukraine. Ha Brussels u President Volodymyr Zelensky ula ya kendo ya ka President jong ka European Commission ka Ursula von der Leyen bat u President jong ka European Council u Antonio Costa. Hadin ka jingalang ka European Union kalapen bana ya ka program jingarap pisa kabahe adu khandai phau billion euro. Kani ka song jingarap kan yarap ya ka Ukraine ban penne ya ka yo ka kot bat ban beteng ya ka jingakhun jongka haki ars nem ki banwan. Kinong yalam Europe kilaong bakindang yai yeng rengkat bat ka Ukraine hadu bakari kan yo ya ka jingsok bat ka jingsngan. Nalor ka jingarap pisa ki read khot jong ka NATO kilapen banaru ya ki jingarap shipai ki batmai. Ka Germany kalakular ban ai hadu $4 million na kabenta bantiet ya ki PAC-3 guided missiles bat ki weipat ki missile jingada sunmeneng. Agaju kapor ka United Kingdom kalakular ban ai shispa sanpau hajar tali ki drone balashna Ukraine bat ru ki kor jingada sunmeneng ki batmai. Katkum ka sorkar Britain kapisa na kabenta kini ki jingarap kanwan na kajingdi independent kam ya kispa balasha khang jong ka Russia. Kinong pej bini aki ong baka jingya kana hapdeng ka Russia bat ka Ukraine kampat don dak satya bakan kut no kloy. Kat bagiri sepngi kidang yai ai jingarap ya ka Ukraine ka Russia ru kadang yai peteng ya ki kam ship hai jongka. Kumta ka jingya le kadang la ban peteng sabun banai la ni bunsnem bat kadang peteng ban kata ya ka jingsngan bat ka yo ka kot ha Europe bat ha ka perthai baro ka wai.